ukun sarong oria udah ukun obala jingai deki bun senam nala jong kapa oba embat ke jing singo bha jong ka perthei oba embat ka di ka bam bat ka auria bat ka kelim uya kernyom hakum kita ki bentah ka jing emuju henrai ha ka minute ka bakado abalo singo to open singo si yala jong kapa ula jingai nala jong kapa ula kut jing mut halade yala jong ka jing embat lai phai shlo jong kapa wong kumne na lukas ka nong bakat san kada khot ka bakat pra ngan yang joj ban ngan lech chelo kapa ban ngan ong hau kopa ngala lepop ye ka beneng ban hakmat jong me te ngam long shu ubadei ban on khot ukun jong me to pelong yang aku muwe na ki shakri jong me te ula yang joj bat ula lech chelo kapa henrei habau dang jingai ru kapa jong ula yo i u bat ula singau sen bat ula mare ula demru ha ka rendang jong bat ula yai do yo ong ka khten ga jong blai kat no ngot aplen jong ap jong pi ki bala skau tu i ngala jengai no blai bat ki ong ngan yang jaj bat ngan lech show blai